Hakajan mi jangka adpo artarik leber kah neutral youth council HYC Sora circle hapo kajing alam president ba cornerstone sotun ba general secretary ba Gary Kupar kenta kila hiar ja kasnong mau shamok ban plie ka yeng ba thamai ba kila penshna kerpang ka wi kalong yeng ka baduna kayo kakon jong lead Sean Sinola Wansong ba diba Ananias Wansai Hagani kajan mir laidan pengkat kidang alam jaga dor bardong mau shamok ba klebar son majau Sirdar ke ilaka terna ba Andres Wansai kunyirang ba jaga ye ke balong hakajuk kapor utemen basan ba pi bengem kino alam ke HYC sengkeme ba Isaac W Basayo Mod Assistant General Secretary par ba dan boklang kharlingdo balong Vice President sengkeme Haba ajigran hagani kesengi orang badong berusardar kila pertu ya ke HYC Sora Circle bagi lala ban penurlong ya ke nikakam 4 kilo ong ba ketika history ban ningkong ba haka ilaka tendra endon kiseng bhalang bayarap ban penshna yeng ukini joka yeng oleh thu ba kenika yeng joka persa kalama de kijing labon teli kisnam namar kapang kasitom bat baro shikimi shikpa kimdade ki basha ki baklan Ulai thu baka kami jang kayeng ka klap no nasla perthei mensham snam ha kapor bak HYC kadang penshna ya kani kayeng thamai ka bakham ngomulung ka jinget ho kalong ba kidon ki mit bakini ki shikmi shikpa shikhun kila shuthia jingen namar ba ban palat kaduk ka kerdu ulapan pau ka jing ngongu shikade ka HYC ka balaya rap ban penshna ya kani kayeng na ka benta ka persa ka jongki Layo ru kajing kran na uba dan boklang kharling do ula ong ba kani ka yeng menta klalat na uslap matkal kamlong shu kumbam ban shwa ninge bu ble un yoru ban kerkhu kerdo epi nang ni shakhamat lakhab u ribon do vice president ke HYC ba dan boklang kharling do bat IT ushabi shaka khon joka yeng ka sansar wanshong ka bade ka khon ba marwe ka badang don haki jing pule layo ban duai ba pen kentang ya kani ka yeng shwa ban IT do temen basan ba GS soklet Jengi ka HYCCC ngimla khlam na ai khublei ka bakar pangi ki philale e ka benta ka badai hoi philas dang ye kini ka kam ko manglayo jingtep August and September josem balal dam ka yeng kala simpor herei phila pendap de kumba pidon de ka thong bakata ka target ka jong phi ka don ban complete hoi nglayo ban pen ladap complete purai kini ka yeng tengenge scam bakani ka yeng jong ikong iban sa shimti nang ne bat I papai jong I abakalong yeng kaba nang ne shikmat pinom mat shu ye ta ka jing jihe ka porslam lane ka jing kriat ka por hre ai bakane ka yeng kalong artat ka yeng ka unong bu nong thau un kurku un kordo I mei jong pi I bala bam kwa he dor blay in yo ban kurku kordo na shalndat jong kilo bat ngai scam ba kumala kran nei wi rang ba ka jing em ka batte product blai to nang pen I sha ka em lang ka salang bat kham tam ro ai ba kanika shnong ga jong phi ling ba I rang ba dong ma dan lang hani bla ai jing kran ka long ka shnong ka ba anang roi parum pare bo blai nong bu nong thau onang yo ban the ki jing ku ha man lai wi pui ram pe yen